kaneka mas bekut doai na kapanta Victor Sangriang ban yo ya kajing kia na kapanta ibai sisa khadosau ban yo ya ka jing ringu ban la na ka jing ma ban na kapanta ka jing kasem jog iru na kapanta Divino Dame Lamprang Dekar badai sing kha jungi na kapanta iba Anthony nong dot nong light na kapanta jing thai ka man sim jungi Irai stang mas buit nomor lai spa lai fusah Angin ia lum ia kmena utrai banai lakangu lakadem haduan yum lay trai kenradu nong bu nong tau ubait basumak yangi Haka katenguk pa badukon baduman sem bakod. Amen. Kajing e jung trai jung e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lam bad kajing selog jong omen sem bakod kina rengkat bad pi baro. Rengkat biru Jajar halaga jong kadanut kajing e hagajing marwe jong kajing em ni ai kengu kadam ni ai kajing ro ni ai kajing kublay kabakerpang ha ublay nong bu nong tau ubal ai ngi kane kajing em ubal ai ngi kane kajing ej ubal ai ngi banlong ki khon kajing u hagar kom kabakerpang berkum juru ublay ubalari bala sumar yang abadapi ublay bala pendap penbiang yang abadapi ublay ubal ai yang ngi kane kesngi kabatamai ngide ban kan mau ko han men ko paraman kesngi ke bau trai ai ngi kedai kesngi ke ba ukhot yang ngi ban wan kham jan chu kerpang e bangin i ya ki e baro ki ba mangi ngi i ki ba mangi ngi sneu tanat ban le kham tame ki to ki ba panchunga yang ngi na ke jing don jung blei ha ke jing em ke jingi ki ba pendu no yang a ba de pi ya kata ke jing snei ke jing e ke jing kurku ke jong blei tahakan ek sngi rukum jo sachisen token ngi pan ka bor no blay ai bo blay ubal ai ngi kane ke jinget ubal ai ngi kane ke sngi ke batmai ngi naiti la de hu bam u unang ai bor ngi unang pan khlan ngi iwe pa iwe kham ta me akane ke sngi bangin la ban e ju hakar kom ke bakar pang hakaju ka por ko henmen ko para ha bangiwan ban terwa ye kane ka mas ke bukhoj token ngin pen khoj ngin pen subaya la de ngin pen mab not rai na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki la ke let bar khoj a bot rai un mab ki pop jingi ai bot rai sai khoj ya boro ki la ke let ki tam gudon ki duna ga jingi badun penyang ya ki ne ki jing terwa ki bangi terwa ha kene ka mas ke khoj lengba kene ka eucharist Dagajing sngeret ngin kubur bagi long kinong papak madu try ban ngin penmab no sa senda kawa ngia duai lang rengkat nga pla au blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para pangalale pop shibune dagajing perkhat dagiktin dagikam dagajing leklet dagajing le palat junga dagajing le palat junga dagajing le palat bakrau e junga Namar kata ngakarpa de kamaria bukhoj kabaya isa kate soti ya kangel badkiru khoj badapi ko hanmen ko para banduai nagabanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi mandalama biki pop chungi unyalam yangi sha kaching em bom chukod amen Striking rat goblay is yangi
Streiken Rad Gobley, Isneyangi, Christoma, Go Christora, Go Nong Penim Jongi, Penim Yangi. Streiken Rad Gobley, Isneyangi. Streiken Rad Gobley, Isneyangi, Christoma, Go Christora, Go Nong Penim Jongi, Penim Yangi. To ngin ya duai hakan kamas ke bekut ngi duai na gebenta u learning star wan yang ubadan apeng gajing pang gajing stam man kapor ai ba gajing duai gajingi na gebenta jung u baunyo ya gajing koi gajing khia ka bapura hakalen kamet berkamensem kam tame na gita gajing shatam rau ka bau uyamat ha gajing em gajing u Gobley me balapan long yau Thomas Aquinas bakoj ubapau nam ha gajing Cherham jung u banlong ubakoj bad ha gajing duryap jung u ya gajing hikai bakoj to ai hangi ngi kerpat baha gajing perkhat jungi ngin la ban penbe jing mod ya kaba ula hikai bad ha karukom im jungi ngin perthobot ya kaba ule daw trai jungi Jesus Christ kon jung me ubi merbasan sha rain card bad me ha gajing long kawe jong men sim bakoj ublay junam la junam Amen. Kajing puli na kashiti siya ki Hebrew. Ko para namar kaan kadontang ya ka serngiw jong ki babha ki bansawan ha kajaka jong kadur tanray jong kini kijing shisha kamla dalaylay da kiju kijing knya bala terwa lenter ta manla kesnem ban penjanai ya kitu kibawan ban mani lemda kumta hatu en da lasange ban terwa yaki lada yaki nong mani blay lapen khut par shisin kin don jing tip shu ya kapop Henry hakini kijing knya kadon jingpen ken mau syapang kapop manla kesnam namar kamla satya banlong ba kesnam ki masi kertong bat kiblang ken wengno ya kipop dei nakani kadaw haba ukris ulawan syakani kaperthei ulaong ya kijing knya bat kijing terwa mem syam lamon Henry milapen kre yakamet na kabenta jonga ya kijing aingu thang bat kijing kenya saj pop mem syam la sngau bha ti ngala ong hakmi ngala wan banle yakamon jongmi kublei kumba la tho shapang jonga ha ka kitab haba ula ong haneng mem syam la mon lamni sngau bha ya kijing kenya jong kijing terwa kijing aingu thang bat kijing kenya saj pop ya kini kijing terwa kat kum kaan nang tapat ula ong hakmi ngalawan ban le yakamon jongmi uweng no yakabom baningkong khnang banseng yakabaan bad da kata kamon lapen khut yangi da kaching knya yakamet uji sukris tang shisin bad shi junam kaktien jong uterai Sam sao po nombar nyospa arpuwe. Nyospa arpuwe. Bertabak di syirkai
la pen scam jing jam jonga buki jata lor mausiam and rising rai batemai ya royu trai ble jongi jar bayo I ken yo shanya utrai asukum breu bashanya bred la de utrai bambu den ki riwara nong mane ki blekla bun ka nong ki kapla mele yangi goble trai kendra e balaring karyame Ai ngumem pan meshupan kash gorbas ngam Jing ai ngutang na marka po Bajing nyamem shem sngau bha tak mingalawan Haka kitab kabakli La toyanga ban le kamon jome ble jonga kloi ban le ban pendep kamon jome akadonu jonga ngani ngabaskan ka anjome Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tofu samt ki hararu shakri jome, bato ika yang aye kiriti niam jome. Hallelujah. Utrai udon rengkat bad pi Kabat piru. kajing pulena ke gospel bakoit kat kum o Markus kaburom hame Try. hakata kapor kakmi bat ki hanmen ki para jong u Jisu kilawan bat kat ba kidang yang habar ke ying kilapak khod yu upaj ba ulia shong tawyar yu bat kilayatu ho kakmi jong me bat ki hanmen ki para jong me ki don habar bat ki don kam yame Henry u Jisu la jubab manu kakmi jonga bat ki hanmen ki para jonga ulapet ya kita ki basong tawyar ya u bat ulaong kine kilong kakmi jonga bat ki hanmen ki para jonga jar bale ya kamon jong ublei ulong upara bat kapara jonga bat kakmi jonga ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko kres nadu ka kalimat kabalaseng lapun inga badepi iwe paiwe ngilong ki khun jong ublei bat yakata ka jinglong khun jongi lapan skam bat lapan pura yanga badepi lengba ka sakramen jong ke baptisma kabang yui kabang yos ngau man kapor kabang ipusan man kapor yolese ba mangi ngilong ki khon ki be bathon jong blei baru pen pau shai kadari kata ka jinglong khon jongi ya kata ka jinglong kristan jongi nadu kasngi ka ba ngi yo pediang ya ke baptisma ne bangi kular rahmat keduan kedepat jong blei balong ke kristan balong kita ki khon be ye jong u kumjuru ko hanmen ko para nadu kasngi kebala seng la pun inga badai phi ngi la yo pediang la ne la so kane ka chingai hangi
ban ngiru nginang penhe nginang pen scam ya kana ka jinget ke jungi katba ngidang he dang san man kasngi Henry kabakungsan kabamanga mapi ngisngut ba nginsngutu kadai kane katba ngidang he katba ngidang san aga jinglong breu ke jungi hakata ka jinglong khun ka junga ka jungpi kum kita ki khon jong blai ngi pen telor no ngi ne ngi pen du no ne ngi pen duna ya kata ka jinget ke bau blai wai hangi ne ngi pen telot no ya kata ka jinglong khun ka junga ka jungpi how blai balai namar ba ngi yos ngeu na gospel ba manta ka sngi manga ba mapi ngim la ban sneu thu la ne ngim la ban yo I ya ka ka mon jong blai ha ka jing em ka jungi manta ka sngi u Jesu kwa ya nga ba de pi ba ngin sneu thu ba ka ka mon jong blai ha ka jing em jungi yo le si ya nga ba de pi ka don ka jing per ka mon ka jong blai ka mon jong blai na ka banta junga kalong ban yeng hakmat ki ba ki jungu ban kren hakakerteng jungu happy iwe paiwe lane kamon jung blai na ka banta junga ka dei bangan im ya kata ka jingkhut ka jing soti kumutau lingdo so blai jungu kumutau breu ubama u la jit yanga yole se kata ka dei kamon jung blai ha ka jing im junga hana ka banta jung piu kparu ka kamon jong blai yole se ka dei ka ba u blai la jit ye pi ban long la ne ban shim ka ta ka kerdan kpa ha yinga sam ba ma pi pin sneng pin krau ya la ki jong ki khon da ki tin ki ba da ki tin ki badan akor ha kor kom ka ba ba pin ai nuk sa ba ya la ki jong ki khon ki ti kum ju ka kmi yole se dei ka ta kamon ka jong u blai ka ban kong na ka banta jong pi yole se nak banta jung pi ki kun samla nak banta jung pi ki hep ki baret kamon jong blai ka dei nung kong na shabe ban pandap hok yala ka jong ka kamram hapo ka ying ka sem ban le ya ka ba imei pa iptha ya pi ne ki ong ye pi ban le na mar ngi tep ngi stu ba ka ublei upan pau yala ka jong ka bor ka jung ublei upan pau yala ka jong kata kamon ka jung leng ba ki kimi ki pa namar ba ki kimi ki pa lane ki bahalor ki don ne ki shim haka juka ka jong ublei ko hanmen ko para yole se ka dei kamon jong ublei nak banta jungi iwe paiwe hanrei ko mga ong mene mga ban mapipan ngim shem la yo I ne yo sneu ya kane kamon ka ba ublei u ai ne pen pau hanga ba de pi ka daw ka ba mga mapi ngim la ban sneu thu ne ngim la ban yo I la ne ngim la ban pediang ya kamon ka ba ublei u pen pau hanga ba de pi yo le se de ka daw ka ba mga mapi ngi ngai na u yo le se ngong sa chisin ka daw ka ba mga mapi ngi bu ngai ya la de na ublei ning kong na shabe hakano kurkom ngi bu ngai ya la de na ublei da ka ba ngiklet ya ka jing im junga kumu kristan nga im ka jing im junga kum uta ubom de ukon kristan nga klet no ya ka jing hikai jong ka balang nga klet no ya ka jing hikai ka ba blei lo ai hanga lengba ka ka jing tho ba khut lengba ka gospel lene lengba ka jutang barem lene ka no ka jing hikai ba ka balang ka bu nga panchngai no yala de na ki kam jong ka balang ngapan cengai no yaladi langa haki jing duai ngapan cengai no yaladi banle ki kam ki babha habangi pencengai no naki ne baro kohan men ko para bon sen mangi ngilong kita ki ba mala bat ngilong kita ki baklut ban yo sneu ya kasur ke bau blei pasiau ya ka monjungu ban ngimla ban yo I ya ka bau blei u kwa ya ngaban le kum kambon ke jungu Dei mata kadau ha kana kasngi lengba kana ka gospel u Jesu kwa yang abadapi nungkong na shabe ban yosngeu ya kasur ka jongu blai ya kata kamon ka jongu ka bau pasiau lane ka bau kren hangi lane ban yo I shai kadar ya ka bau blai kwa yang aban le nga dei ban penjan ya lade hau man kapor nga dei ban lechim benta hakikam ka ba kabalang ka khot kawer yang abadapi ban le lane ban pendap
Kabamanga mapingi persang banbut kala kadiai ya gitu ki hukum ki bau bleu ai hangi. Bangila ban persang ban padapkan la kadiai haka jing em jing baman la kesni ya gitu ki jing hikai bakabalang kalabu hangi nena kabenta jing iwe paiwe. Kabamanga mapingin persang kad bala ban pendap ya ki jing duai kabangide ban duai ban kesni. Yole singim laban duai da kipo kenta. Yole singim laban wan haying mane ban dem khosu man kasni hanre bangin kerma bangin ken mau diang ya ke kerteng bakoi jungu. Habangi ken mau diang ya ke kerteng jungu klempep ko hanmen ko para ngila ban yo sneu ya ke sur ke bau kuren ya ke takamon ke jungu. Ngila ban yo ya ke ke bau bleu kudeu na ke benta junga ban le ha ke jung em jungi. Den mata gedau ko hanmen ko para hagane kesni utrai ukhot yang abadepi sachisin utrai upasiau yang abadepi pli yalake jong ke skor pli yalake jong khamat watsha bagi skor jong pi kin kelut watsha bagi khamat jong pi kin mala ha ki kam jong kane ke perthei ha ke jing auria jong kane ke perthei ha ke jing subha jong ka jing em jong pi watsha ba ka dekot met jung pi la ne ki ne ki dekot met ka ba pi don ha ka jung em jung pi kin sim benta bat ki e jong kana ka perthei namar ki ne ki ki ba ngilap le ne ngi sem ne ngi yomat ha kana ka perthei ki pen man la ya ki khmat jungi bat ki pen kelut ya ki skor ki jungi den ma ta ka daw to ken ko han men ko para kan la ka diai menta ka sngi bat ha ka sngi bobot jong ka jung em ka junga ka jung pi ngin persang bantur kham shajan shau blei kumba kene ki breu ki ba wan shau jisu ki wan ban shong hakmat jungu ki atur ki aker saudong jungu namar ba kitep ba kiru ki don kam ban ngap ya kata kasur ke bau bleu pasiau lengbau jisu namar ba makiru ki don kata ke jingkwa ke jingkrang ban yosneu ya kamon jong blei ha ke jing em jung ki ban yo ya ke bau blei ukwa ki ban le den mata kadau token ngin but yakane nuksa ke babha ke ba kine ki breu ke pani ha gospel ba menta kasngi bat kane ka ju ke jingkhot ke ba u jisu u khot yanga bat ya pi ban le menta kasngi bat baro slenter ka jing em jungi and yoro yo Jesus Christ cho nhìn pla ya la ka jong ka jingej na ngej au blei pa badan bor baro unong chau ka bleng ba ka kindau rau Jesus Christ kon ba marwe chungu utrai chungi yau balapon no man sem ba khoj yau bala khana kamaria thesati yau ba shala ben hapo pintes pilatus asana nayu laya bala tebu bayab hagsni kamalai la mi pat bayab Ulakiu sabneng usong sukamanu blay pa badan bor baro nang wan pat ban bishar gibi imit gibayap ngangay daw man sim bukoy akabalang katolik bukoy hagajing salok kirikoy hagajing map ekipop hagajing mi pat kado bat hagajing embom jukot amen Laispa ndripunriu Laispa ndripunriu
Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hu nak madu bleu pa badan bor baro. To try pedang di kenya di jompi na kota ka cingero agora mo kerteng ka jumu. Ka jing mencoy yangi balang hu jungu baro ko wei. To pedang hun ko try ya jing terwa jungi. Bat da ka ba me pen khoit pen kentang yaki to ai ngi kerpat bakin long ki ba pen em yangi dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai don rengkat bat pi Ringka bat piru. to kentiu yalaki danot Ikan tiu kisah to utrai. ngenang utrai blei jungi. Kasong hok bat kade. Da shisha ka long basong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi. Haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame. Ko kan rat ko kpa ba khoj ko blei badan bor bat bom chukut leng ba utrai jungi u Jesus Christ. Namar kumba hakasngi buram jong rukhoj jong me u Thomas Aquinas me ai jinkman hakabalang jong me kum taru me pan khlan yaka da gnuksa jong ka jing em ba khoj jong u me hika yaka da ki kintin ka jing ya lab jong u ban me ai haka yaka jing ya da jong me kum ka jubab yaka jing duai jong u ban namar kata ringkat bat ka kon hon jong ki angel bat ki rukhoj ngirwai ki jing rwai jong ka jing ya ro ya me bat ngi pan bana klem sange. Ubakut, utrai ublei kipai, pedang pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, turwa ublei shajron, Osana ublei juno. Royu bawa agak keteng utrai pedang pertai sawada kaburam jome. Osana, Osana, torwa yublei shajron. Osana yublei juno. Da shisha melong bukhoj ka trai ka thame jong ka jing khuj baro. Namar kata ngikir pad yame to pen khuj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi. Da ka bapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris. Hakapor baladi no yau badala kaman snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad kabai ngu yame ula kedia yau bad ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba nit na kabanta jongpi. Ha keju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad kabaingu biang yame ula ay hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bad bom chukut ya kabai enpenmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngei. Katasin bangi bam yuneu Badmi dinagane
men benaga jing yap jong me kotra tata du men wan Namar kata ngi gibapan menta ya kajing yapat kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi kibabit ban yeng hakmat jong me bad ban chakri me da kibas ngawret ngi kerpad me bangi kibayo banta hakamet bad kasnamu kres ngi long kiba lapan yetali kawai da omen sem bakoj Token mau ko try ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha gajing it rangkat badu Francis ukpa baku jengi uwal bad marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo token mau lem ru ya ki hanman ki para shinrang bad kantei ki balayatya da ka bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balakladno ha ki jingi snei jong me to pediang yaki sya kaching syai kakmat jong me to isnai yang ibaro ngi kerpat ya me baringkat bat kamariate soti bakhoj kakmi jong blai ujasa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerukhoj ki belapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha kajing embom jukut bat bengini ro bat pandan borom ya me daw kon jong me uji sukris Dau lembadu badhau kanlong hame bleu pa badan bor ha gejing yalong kawe jongmen sembakut baro kaborom bagejing yaro junam la junam amen kumbala hukum yangi dau nong penem bad kumbal hikai ngi dakstin blai ngi nod banong kok pa jingi uba habneng kalong kabakut ikarteng jongme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme hak kindeu kumba habneng to aingi menca ka jungbam jungi kabahala gasni batama bingi kerengkang jungi kumbang irugi ma bi kebeles new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pensoi henry de penlai yangi na kabas new to penlai yangi ngi kerpat ko trai na ka jing snew baro ha ka jing spon jungme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da kajing rap kajing isnei jome ngin lai barabo na kapop bangin yo jing yada na kajing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya kajing kerman bakoj bad kajing wan pat jong nong penem jongi uji sukres namar ka jome ka long ka ima ka jome ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jung me ka jingsuk ngai phi ka jingsuk junga ngai phi wat pe yaki pop jungi henry ya ka jingai jong ka balang jung me bad ha ka jingsbun jung me to ai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingatali ka wei kat kum ka mon jung me mame ubim bad basan shar junam la junam amen ka jingsuk utrai ka dan barabor rengkat bad phi tong ini terwa ya ka ka jingsuk iwe highway bad ka jingsuk bad phi o kun lang bro jong u play me ba ke do ki pop ka perte tu seo sen ayangi o kun lang bro jong u play me ba ke do ki pop ka perte lang bro jong ublay me bakit na kipop ka perte tu ay jing suk yangi hak mi ukun lang bro jong ublay hak mi bakit na yakipop jong ka perte suk yangi bala shakhat
sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod Ko ko kan rat ngam shong ha paman ru ma bo ke ying ke junga kan rei shong tang de tin kamen sim junga kan sakya hi kamat kusnam kus kan rei bat kan yelam ni sha ke jing em bom chuk amen. Amani
jangan Yesus kolok jangan jar halaga jong kedanut hakana kapor kabukut kapor kabakentang kabang ilay opdiang yo Yesus hakabau Yesus hilade unong suspau unong penem jungi lawan syong rengkat bat nga bat pi Yesus dan rengkat bat ngi habangi pediang ya ke Eucharis habau Yesus dan rengkat bat ngi ko hanmen ko para uan ken ban ai bor yang abada pi uan ban penklan yang abada pi uan ban kersan yang abada pi kam tame hakene kesngi kabamangi ngin lej ban le ne ban shim yakikam kibangi trei ai babaro kikam kabangi trei nila ban pendap hok yaki da kata kejing ij bat kejing isnei kejung blai da kata kejing don rengkat kejung u bat ngi borosis ngi ngin pusan ya kejing don rengkat kejung u bat ngi haba ngis nguthu kejing don rengkat jong Yesus bat ngi kapan seluruh ngi kapan klanya ngi bangin la ban kiar na baro kejing sneu kiba ngi le hakina kisngi kibla dab lane kito kejing sneu kiba temrau yang ngi den mata kedau menta kesngi to kan la kadiai ngi persnguthu yalade bau Yesus dan rengkat bat ngi ban ngiru ngi dan rengkat baru Yesus ai bakane kejing dan rengkat kejing kanak pan klan yang iwe paiwe bat kumjuru bot raun ngap ya kejing duai ke ba ngi duai man kesngi kejing duai asat kejungi na ke benta ki bapang ke basitam na ke benta ki baduk pakirdu na ke benta kejing kela ke bamot ke nong pop bat kumjuru na ke benta kino ki jing temu ke ba philabu hakma jung menta kesngi bat hakisngi ki beladab ko hanmen ko para da kejing ngai bat da kejing kermen to ken menta ngin ya duai lang ya kejing duai jong kasnem jubilee kok pau bahab neng ai ba kejing ngai ba mel ai hangi how kun jung me Jesus Christ wa hanmen jungi bat katolik ding jong kejing ngai spon kan kelang ha danut jungi tau men sem ba khoi kan kersiu biang yangi ya kejing kermen bala kerku na kebenta kejungan kahima jongme ai ba kejing jongme kan kelalu yangi shan kinulun ka bom jusu sunghat ban bet ke kesembai jong gospel ai ba kejung kesembai kan kelalu sasapo ya kejat bendriu pada kepercayaan Maryam baro kawai aga jungkil meliti batkana ya kabeneng batmai bat kapertei batmai abanda kibo jungman laweng no kaburam jume kan kanshan junam tai baga jinge jong jubilee kan kersubyang hangi kipulgrim jong jekirmen ya gajanut dikitiya show habeneng ai bakata kaju kajinge kan pansapyang ya kajingmen bagajing sup jong nong suspa jungi setelah kepertei Shame koblai jungi balakar ku junam kan long keburam bagajingero junam amen ka jungi ba habneng kateng jume kan wan kahima jume kalong kamon jume ha kendau kumba habneng tai ngi menta kejumbam jungi kebahala kesni batama bingi kerengkang jungi kumbang iru ima kebles ne jungi padwat yalam ngi sha kejing penshoy dan rei terpelai jungi na kebasne amen kublai ko Maria kepada kejingai utrai dan batpa balakar ku ya pan deng kentei balakar ku ya sok po chong pau Yesu ko Maria bakho jokmi chong lei tuai na kenta jingi kenong pop menta pada kepor kejiat kejiat amen kaburam apa pada kur pada wansem bakoj kumba kelolong kula menengkong kumju menta pada barabo junom la junom amen tu ngin ya duai to ai ngi kerpat ko blei badan bor baro bat kat ba ngi pediang ya kajing ai da ka ba me ai hangi ya kajing em ba thamai ngin ngau krau bor ha kajing ai sbon jong me dau kres utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublei badan bor baro un kurku ya pi
ukpa badokon badoman sem bakoit amen tolisuk ej batsakriyo trai da kajing em babha jong pi ni snemu yaw blay Sao spa kentai. Jingerku tu teger hai jingai yangi pensley jingerku tu teger hai banyai saju nombat ni tuan raga kemen kasuk kasak tuan rajingi jingkerku tu teker hai jingai hangi pensley kaburam hauk pa barakun mensim kuit bala lang wa menikong kumjumta barabor junam amen Enyero yutra Jesus Christ, junam